Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi Ki sang phalang ko pero jo ka Mausan Ram Community and Rural Development Block haga laipu terrek naitung arhajar arfui kila lum jingalang ya ki rirong ba ki siem ba ki noilang ko pero jong kathan Mausan Ram Haringkat kecil don langjong MLA Kamausan Ram Konstitusi ba Himalaya M Syangpliang lembat UMDC ba Alvin Saukmi banyatai sani hlor kecil dawa ban kinti terdan Civil Subdivision ya Kamausan Ram. Hakini kecil lang layo sengau baporo dakawai kesur gila ya kecil kersian kapura kisang balang bakin ya cakman ya kecil dawa ya ke Civil Subdivision bat nalor kata isiem bat kisordar kintup dulu kiri orang ba kila penpawe kecil sengau ya hap jengmut baka jing dawa ban kinti terdan Civil Subdivision ya ka Mausan Ram kala I bha kini kinti namar ba kadai ka blok ka bala slam bha po ka jela mekhlya kasni ka pamenta ha ka jing yo I jonga ngasngo ba ngin sayo ya ka ka ba opai ba o khmi linti leset da ki propose ngam bat ka kom ka jing tip ka jonga ngila dai hok sha banyo Civil Subdivision la dai ni kran na ki kriteria barat ki bangi baga sarkar ka ai administrative unit ka ai Civil Subdivision ane ka create block konta terper te ngi lasa tian hado karata te ladangim don ka jingi teli hapreng jongi khamtam kinong yalam shnong kisim sarkar bat khamtame hagbadei bat kini ki political party ki fair te kini ka por ka ba ningklet ba ekta jing sngaw ban Wanra nam yala de simet rai da kajing yalam koi da kajing ya teli te ingin bakan ka thong kan sapoi kajing jo ngadon tang kawai ka ngadon kata kajing temu hangaru kawai na ki manifesto ki jonga kalomba nginya khi bat nginya demand namata ka Civil Subdivision hangnya ba musram bat kentiu naka block sa ka Civil Subdivision but hakini ki banai ki lolinyo hagi por lolinyo ru naka por sa ka por unofficially ngaju kendu you chief minister jong kajala but kita discuss habde bat kani ka benta but nakaliya ngajong uru uang ba Musram is the most deserving block to be upgraded to Civil Subdivision but hakini kidiat banairu habang asyong batu amni bangi kran tang daka bangi suya kran hakamit hendrai ngida sei daki map ki map jong ka Meghalaya but ngida ya kado ya ka jingjingai Khamtam yakini ki border area ki jongile katno ka jinga yaki haba ki dongkam ino ijong dongkam ki hapanwan shadow support social tingi dangni ki nak khamjan wala kataru ngani tu iti nangni ndro kilometer kamdi kam suk haba ki dongkam ino ikam ibarit barya ki pajba jo ka Musram Constituency ki da sham jinja sisa hag bari ba kano kakam margi sutu kumbalong mata ngidang don tang ki division office ki ba fair hangni te automatically ila kintiu saka Civil Subdivision ki SDO ki ba fair kindon te automatically ka roi ka paru hangta karwan saka ni ka dong ka thain ka jongi banna kalian ka jongaru ngandai don dekat nang pi nginye telang nomor kumo ong pi ka objective berkaim ka jongi ka ditang kawe kata ka di banginyo ka Civil Subdivision ban ngathai kaladi ka por nomor katne snam milaya ap ban ngathai hagadi ka por da kumno ru min haban pressure ka government bakadiban kentiu ya ka Musram sirna di block saka Civil Subdivision sundan ka jimbut dien ka pakambiang bakam sundan ka no ka mass movement nilaban on ka baliban ban yakhi lo ban le ban i si bosor ka da ka jingit li lang jong paro kumkinong siusno dingas no bakani ka ka ba kodor bat kani senjam pemerintah ya ka jing snow badai mana ni badai malu ngai ai pengin berni manusia ka bakoi ka basuba kata ka bangakwa ban keren ai ahli ka puas bagi bu sini sadir ni baro ta kita jing snow politik mo ni keren da boboram ni ya dan political party paper ngai kum kani ka puar ka baka dong ka than ka dong kam nasnung ini ban bu syarut kita ki
dah kacing koi tak kacing suba nak kita kat roi ka par jong ka than jong kinam song sonong bi jong ni syam ya kacing kli bakadai ka kamram jong iwai liwai ya ka ban wana ya ka roi ka par hapo ani ka dong ka than jong ni slu tho ba civil subdivision kan wan ti e ki jong ka ku kin long na ka jongi pan na ka ta kinong song sonong ti dok ki sok ha ka ba kin hapan le seslong ngrei la pendak ki kambaro hang na kalian jonga ngala ai de jingkasyan ka ba pura bat na dong ya syakmat namar ngi ni don kam ya ke jingirat jumpi niu i mentah kami kesakhi ka bang yu i mentasi ka wakila yo bandlum ya pi baro ladam dei ba pentut ka sun peneng de se kani ka hol kanang dap smam kandia kumangan batai nadu kesni ke ba pi baro kilaya jit yang aku nong ikmat ha ka session ke benung komdo hajar khatra o benai march ngala sei madan apo ka house daka jingdawa ya ka civil subdivision yang daka musuram juni nang tangi leyo kon gutin daga bangai layalam ya katuan imot ki leader bani lalek bani kendo yu deputy chief minister ba Preston Tensong angai ko na pring joki ibadon ni bilele suram ngaki kemau ya katu kopor kapingila ai ka memorandum but kumba pun kemau iba diral ne yang idan kam dan ka committee andai ka committee kala don ba ngidan kam ban penyem ni ka committee bat ban pentrei hamba susu bat ngidan kam ka to ka committee kan hab penyar susu kumba ai suggestion mai daga ba lum sakat to kan imot kidkhot ki badai ban sim bata hak ni ka committee nilayo ita assurance na deputy chief minister to kopor bawang in sapet ke ni kam bangin ang buddi man bawan ke session man ki session ngamju mes ngamju klat sisen ro banbo ke jingdawa ita civil subdivision kadaw kalong tangkawai kilaban ai kilaban umai hindre kadon ka record jong ka assembly kan don ka record jong ka assembly ba man ka session une MLA la dawai ka subdivision onom la banu mano ban len ban om ba om sim don ka jing dawai ka subdivision ni utang mau sunram kata ngakwa kan don ka record ke gado ba ka to ka record kan select ka assurance committee jong ka assembly ada kala let ka assurance committee jong ka assembly ka assurance committee ka don board ban bu ya ka pressure ya ka sarkar ba hidai ban le ya ka ni ka kita kilong ki strategy mentang la pembor sai chairman jong ka assurance committee ong soha khot ya ka committee ban pe kilale eu halor ka jingdawa jonga ya ka subdivision shen u chairman jong ka assurance committee u sa shong ban u sa khot ya ki officers ki badai ban pe ya ni ka kam kata kumot u chief secretary but u political secretary kata kalong karukom peniat ka bangi hab ya ka strategy te hadir bangi layo i bangi layo snow ba chief minister ula penbena ba on I district no ikamairan ba long ba lese au 15 August khat santare ko benai August haka Independence Day on penbena ya kamairan ba kan long ke district ngalasim ka kabu ba ngala tho ba shiki yang bantum ken mau ya u ya ki memorandum ki bangilawan bu dang amdai kan koi memorandum la katno photili ki memorandum katno ka file kala rebel kattu ngala dokumen sisa ba ngala angul bangi sayo ya ni
subdivision Shen hakini gisni. Handrai kakam sokar kaya kakam sokar. Ladang imian kumamian mentah. Lembag ini giseng balang jungi, lembag ini gisamla, lembag kirangba, lembag gisnong, githau barok. Orang banyak hi, handrai ban leh ban kenmal. Ya Chief Minister Hong Toses Obha. Leno yang dikata. Kata belum kasur ke bawah nak kuat kami indai. Ni pen pau ye jing so kemen ke bakrau. Bat kane ke kata ke jing poi jungi sikatong. Ban pan ye ke jing gersan ni pai ba jong kadong kathan bat kam tam e ke sengi sa jing kenmau le se. Bahadin ke jing atli jungi sang balang hakawe ke syaturi. Ban pelong ye ke jing ki dawa civil solution kumbang ye thu ye pi pen kenmau ba ka mau sunam jungi. Hagi kumba arsan tli senam ngila dawai ka civil division ada hadu mentangi 4 yo namar ka jinglek maina jo sarkar ka jinglek menti jo sarkar ka jingnya petlam ka jingbom ya petlam jo sarkar hari hamta asgi dalam ka jingi kom ken hod ngalum ya ki klit nong sunchar snong ya ki rang ba snong ya ki sirdar ya ki sim ya ki nong sunchar hima ngila khatro ya ki rang ba ki pau khat jo kathan bay don kan Bahaka juga por lembaga general kat lem jong ba HM champliang lokal lem le jongi bat ba albin saukmi MDC jongi haju por rengkat bat barok kini lambah khat du jongi political party kibonah mau senam konstitusi bat ka ke bangi sultan long tang iwe isur bangi yok mentangan tiga long ba lambah ke jingera akti barok kini lam jongi kino sonsar snong jongi klemen jur ban kersan yang ngi ke kenhun hagane ke jiki jongi ban mi syakmat banyak bandawa yang ni civil solution di halor taki nongrim bangi kum kikin seng belang isim tak ni kawai ulang bangin dawa nak sarkar hagini keniat sengi ngin salai ban kendu no ban rai kini solution dak bangin penis non ya sarkar balang mak jing menjur jong kini giri orang ba kinong sensar senong ba kinong hikmat jongi dak jing tilang kawai ngin menjur ban depan aino anya kenti menta ya ka civil solution nomor kum balong menta kau ngi ki pai ba jengi hang ni nal ke yok ka kot kelahir ke jing jingai ka wei ka pen sitom hai ngi tang iwe isidul trak ngi hapan lek ban kio selong de halor ta ka nong rem ba dalang jengi ki hun sang halang ngila sim sendon ba la sim ta yau ngai kendu yo chim minister ba ang rek jindu kendu jengi chim minister nalang jengi ngila sim sendon ni ka rai ban ken sai ba ka por kla dei ka por kla i ban aino i ka mau sunam jengi sak ban kentiu no ya ka basiar di blok sak mau sunam civil solution ba ladang i ka ban ken sai ru ba la ka sarkar hadin ken jing kendu jengi gini ap yaki balada sarkar kanang yesngap menti kanam penpena ya ka moslam chaga civil solution nalyang jonging sa chong perkhat biang ban simpat ki weipat kilat ane ki jeki kemit inti ba kani ka jingelang kan long ka resolution baklan ya ka ba nakalyang jongi kum ginelang ngin sayo ya ka ban lek yang pendu ya chief minister Sri Konrad sama kumjuro ya ki kat tu ni ki minister cabinet minister ki beram haga liang sinja liang jang sorga nakamta ban dawa ba kamusram kala dai kala i ba nakamta ban upgrade ya gas musram ti block sha gas civil subdivision community bakara ka jing ki da ka surjong pagba kermen paklamartin ka sarkar kahap ya kaban ai ya ka ei ka ba ki pagba jong ka dong ka thai mo sun ram kela day ya ka ban yo ya ka ni ka dan civil subdivision